Package jong ka Manisha. To, dei, tang han slem re ma. Nang poi khih ïung, khih sem. To bei. To, hi ma ai jong i Manisha i ka lai kei tho. To hi bei. To, dei. Ma dei u em mate. Tang khut wan ke phi chini la. Sñiaw na swe o. Em hi ku ïoh suk o. Tang wa tip i la sñiaw eh sñiaw u pynsñiaw. Te sñiaw i ka. Manisha. Is, tip chino mai tai. Manisha, ai phi po. Em re ka chong o wan kei pa chini. Chong o. Ile ïa u pyrkhat sa khai pho samen samen. Em hi u sa chuti agi te man ïa pho tara khai samen samen. Oh. Ile da em kynruh ba katni mo. Oh, em re. Ile ïa u pho da em mo. Aste nga ïa u da em. Nga pho em re, pha wan da em pho mo katni. Oh, nga da em mo. Oh, pha guru sa suk eh. Te re no te te kynruh pho. Para chnong i wa dei ni i. Ha o, kam te hi, ma dei ïoh te para chnong hi wa suk. U wan na jngai pathan tip re jinglong akor u. Ha pathan sa suk ïoh pho para chnong. O, kam te hi. Ïoh pho, jai da para chnong te suk ba, da ïoh pho ïoh, i man i long, i jinglong akor u, haduh i lai wan u le. O, nang kate te kam te hi, ïa suk ba. Ïoh pho, jai da para chnong te, ka bei u pa le, sa suk sa kmen ni se, ne ba da ïoh ki ïoh, i man i long. O, i te te kam te hi, pha kam de, sa suk eh, mustad u pyrkhat. Ïoh pho Rika, i kam ki kynthai hap pyrkhat i lui se. Kumno jied i ka lawei yong i lane ka mynried ka yong i. O, nga la kam te kyrmen o. Ïa u ti ïoh i phai nga le u poi i chei met chei bhai se. Manisha, nga liwan u te nga da ong ïa ka bei. Sitak alai ke te ka ïoh te bang parom i pha nga te da slem o. Mo, ha o to. O, wan ke wan nong da pha ten ten shong i. Ha o to Rika. Hello ki paralok baroh, khublei phi ha kane ka chiteng ïa ka sngi ko nga klam ha pyrdi. Kane ka thong ko wa u pan map ban phi, nong ha kane ka story ko ak i kate. I suk to wan hadien um ïa ka pyndap. Sngewthuh i, ha wa la luti i. Nga shaphang kane ka story, chem shibun ki jingeh. Te um toh chem ki jingeh te dam i, dei ka jingbutam ki member yong i. Te ha ta phi jingduna yong i. Te khublei la ïa phi wa da kyrshan phi kine ki por wa dep chutin. Te kyrteng ïa ka jingsupport yong phi kine shaphrang. Ïa ïa chem i ha kiwi ki story. Kane ka story wa ym ye ka pyndep ïa daw wa pyndep ïa jingkhia hi. Nong i te jingeh. Mat i jingeh ha i, u sngewthuh i te ha ruh no thon i te jingeh ïa u ye ka lai. Ïa wan te jingsuk hi. Pan ma phi kam ki nongkyrshan sngewbha ban thaw ïa jingduna ïong i. Te khublei ïa phi waroh kito ki paralok kiwa ju kyrshan ïa i. Wa ai bor em sien ïa i. Sngewsuk ïa u peit ïa ki comment kiwa phi da comments phi da ki kyntien kiwa em burom, da ki kyntien kiwa shongkhia shongkun, ïa u phi ïaroh phi ïa ki nongshibynta ha kane ka story. I suk da wan hadien. Te ïaroh shuh shuh ïa ki. Neibhah lada ym ïa u pyndep ïa kane ka story ne, ka jingshim khia ïong i ïong dei ni shaphrang nga ïa jan. Da ïa u tur, da ïa ban mih shibun te ki story wa phi am phi u peit ne u kwah phi u ïoh ïa ka story wa kam kino te ka story wa mih na ka dei ka channel ka wa ak i kate. Te ham thaw ïa jingduna ïong i kam kino shibynta ha kane ka story. Te khublei shibun u phi dei ram dei chan dei support phi kam ong ïa i kam ki para Pnar. Te kane ka story ka wa ka kate te man um ïa ka pyndep. Pan map na phi, ym hoi sha pher phi, ym hoi thaw buh phi dei jingduna ïong i. Kam ki nongshibynta ha kane ka story. I suk da wan hadien. Te paralok na liang ïong nga, te khublei shibun ïa wa da ïarap da kyrshan phi. Te ham lynti ïa u share, like, ïa u subscribe ïa kane ka channel ka ïong nga. Khnang wa ïoh pyntein ïa shibun te ki story wa shaphrang. Nga ïa jan bun kiwa da kwah kiwa la ïoh suk u peit ïa ki story ïong i. Hynrei wat la dam im ïa ka pyndep leh. Te nga ainguh ïa U Blai ha kawei ka sngi dang ïoh i u pyndep shibun kita ki kamram kiwa i kwah i pyndep ha jingim ïong i, dang ba ki story ki jingpynmih ïong i, ki jingkyrshan ïong phi. Khublei shibun. Te ham lynti ïa u share, like, subscribe ïa kane ka channel.